Teto hakane kapor mentah idan iwe ire orang ba ima mut ban keren i Asia ka election MP MDC mentah hau senam arajar arfusau tongin pasi imta. Keto pat barok cat balak banyu ni ka YouTube channel ni ka por te nakaleng jungahi ngas ngau bat hi ka wei ka YouTube channel ka bala kan tho ya ka seng VPP ba uong ba ka VPP hi kampat long hapo Delhi tena kaleng junga halor kani jingkren jong ni u aktor kumba kiong tinga persajur ya kani kum kariti dustur jongka ri India hi bro kawai kabamut ya uno u kan de diet la kadai kan uno kaseng haba upat ba urajiet utahi unlong mi khmat lane unlong yalam ya kipat ba la kalong jong MDC la kalong jong ke MP te ka ni ka jingkren jong ni o aktor pat de kalong ba ka penak museum bat u kan tho jur ya ka sengi pi u kren ben ya ka ba ka Delhi kam la ban pediang ya ka VPP tene kaleng jonga ngas ngo bangam sui hap de kan ka jingkren jong ni o aktor bat kawai ruang lada idei ki bastat nin start pun sin nga yara dia ngamde banang bastat ngamdon kerdan ngamdon kaspa kapho ade o beri uba belasngi belamsngi set demian ten mar katang ong hakan ni kapor nagaleng sunga ngam lak mo ban penbor ini noru ngam don hok hi ban penbor ya no pinjiet hakani ka election MP bat MDC ka song ha ka jing su thu ka jonga jong phi hi simet ya no ngin jiet ka song ha ka jing start sunga jong phi ngam lak ban ong ya no ba phin kersan ya kata ka seng te sukan mau tang ka wei haka election commission lakalong ka MLA MDC hadu MP bun sin ki brew ki klet no ya ka jing sisa tang na benta kaspa kita ka wei na sukwa bat ong ni kham namar ba kumba ong ka ketien kaspa kalong ka blei ka baar ha ka perthei tengah trai ladangin ong kumta menta laba pinbu ya ka pisah ha pedeng kamit hato persang se banbu hato kani ka pisah kalak ban keren brio lada kan don sebuah has sekretariat kan om has sekretariat nai bu su UCM bu dak pisah si klur ne pila ban bu si spa kan keren beri tik pisah lada don UCM lada don Prime Minister hapo Delhi kan keren saya tu yang ala dak keren
Tên nó kata kadau so ban ong ba. Oh, hak jing long bring don kam pisah. Don kam si sai pisah. Tang ba kan mau ba. Ba ka pisah kam de ke kan rat so nga jong pi. Ka pisah ka long ka sakri. Ka pisah ka de ke sakri so nga jong pi. Ni long try mangabat ma pi. Te kan mau ba yo ba kan ke sakri kan sa sensar yang nga ba pi. Ki kan mau na em. Na du entang thai na du kapor bangi dang kena ki juhi kai ki temen ki long swa man swa ki ong ada pitam ya ipisa ya kapisa na lenti na sengkien ko plek piwan so how you sim baik ya ka ban thep ha pla yu swa da kejat nang ta pi sala ban sim ya ka ban pendon kam ha ka ba pi ngode ya ka Tiada mereka tangi suatu sai baka pisah kam te ka kanrat jonga jong pi. Tiada ka ngepet pada hakini ki por ki sngi ki bamenta. Imat keteri kam ha ka pisah babuan haki kam election. Tiada mereka kata ngam kwa bakan longgong ta. Na kwa baka jing sensar kadar ha kari India kam tam ha pomikhalaya. Kan long kabakuat kata kadeka jing ajing mut lada pi soya hap ya kata sa komen ha ki komen te nagaliang jungahi ngam ngorem hadu kata para kasi para khara haga jing sisa haga jaka bangin kersan ban ya teli jing teli kalong kabwa ban Ki riu ki belak kam start kam sai ki persang ban kan thok ban kedukti ya kino nyelam ki ba imat ki don sisa kam siam ban kit ban nyelam ya kari bacak ban riu ni persang ban kedukti ban ya ki tengas ngo ba kum u riu u baduna lese ngam tetip ban keren bat ngam jupoy hapo Delhi lilei ngam pat poy wat datang nang ni hasulong ngapoy hake si snem trai ngalak ban poy si sien don ki snem ki bangam poy bro tina mar kata ngam tetip bahaya kata karo kaan kawe dei hap Delhi te ngasusu don ke jing sania scam bakinong yalam jong ka WPP kila experience bah hakata ka banta te I ngasanya ha ka jing jalam ka start ke jongki ubleiru unang karku ya ki nong yalam ki nong seng ya ka seng WPP na tangit scam kumbaong ni waktor ni pra unom la dalile ru bantha perthei hapo Delhi te ngap dang ong ha ni kepor upra ubang jupen don kam man la ka sngi man la ka por haki ying ki jongi ngej kam bo ni upra kumbalong mangi kinong rep klem upra te ngimla pan le ai ni upra ubang ipe gitai un pe un tai ya ki jing ha ka jela mikhalaya ki jongi bat hakari ke pertei hiparo kawai lada ublei u ibit yaka ba un sei bat un lang ya rap kam tam ya I Dr. Ricky Sengkon I balong u kandidat jong ka MP hau ni snem arajar fosa te tangkom ta ku blei sibut